ya ro itrai sesin pat ngai kublei pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong trai ha kani ke video ngakwa bangan pentip shapi ba nang ni na po mar banyang senyong kani ke snong ke banga syong ngasa ke ba hadien ying mani presbyterian sedau pila yok man la kesngi kani ke umphniang sngo baha map yenga bangam la ban ra yaki phone call ki jong pi baro ngara tang kat ki bangala te wat nom phone yenga shuwan direct ba chane te like no tang kasngi palai bat kasngi utrai te man la kasngi shi phau baje hado san baje phila ban yo nang ni ya kani ke umphniang dengan chu yetho epi ba ya kani ke umphniang wat nom thiet palat ya kador san spa namar nanga nang ni ngai sau spa te wat nom thiet palat ya kador san spa ki ba de le chani shajan ki la ban bam yo nong tang sau spa ar pho ne sau lai pho la ne sau san pho ti shajngai ki la ban de san spa ki bala kham jingai na shlong te henrei wat nom ya thiet palat ke namar ki don ki ba yatho ki ya thiet pra spa don ki ya thiet shi hajar te kamde ken kata namar ngi ki batre shi tom kat ni ru ngi bam yo nong tang san pho tingka menchua nga ken betang ka bai tiar te ka bai tre jonga ki shu ya burom hi te buon na pedeng jong phi kuble shibon uble un kur khui phi ai san spa shi hajar don ki ai khat san spa ar hajar te ngala perkhat hala deng ong ni kini ki brew ki long kluit men sim kum ne man kelai benai ki haban wan shim te ki la do nong bha te takadang ong ka bhai nga bangan bu na be dakador ka ba kham duna kat bangan yo ka bai thiet tiar ka bai nong tre ka bai jing ai ngu ka bai tre jonga tinggal akan bet sau spa ken kador nama dentang katu kat ni hi ki ba khnyum ki ba ong ka jing ai ngu ayu kata te henre ki ba bon ti ki ai da ka jing kemen ka jing ai ngu ti ki la ai kham palat ya ka ba ki dei ban ai te lak no ki to hi ki ba kwa ban ai jing ai ngu ka ya de ka wei henre dei shu kum bang aju ong ha ki por ki bala let phila ban ai jing ai ngu kat ba phis ngo bet te ngam ong shu menta kum ta sau spa katu kalai hap lang ba ka jing ai ngu bat ka bai nong tre bat ka bai thiet bai tar baka bai thiet bai pet bat ka bai nong jonga san pho tingka tiki nong de ru wat nom shim kabu palat re baka de umphniang ka bai rap te henrei shajngai phila ban de san spa lele la ne sau spa an riu pho te henrei wat nom ya thiet palat phi ru ki nong thiet dala palat ka dor na ya thiet te nang ni phila yo be man la kesngi te ki bakwa kendo kerpang yang ngapat jade betang si sejan kemut khat wei baje hado san baje ki bakwa ban kendo kerpang yang nga te uniu powder ru menta ula paho te phila ban yo na Motphran ru phila ban yo uniu powder nang ne basa nga ru phila ban yo tingan sapen poilut chigini ki jaka baro babu ya gani ka umphniang te ngan sabatai biang khambenia ha ka wei pat ka video karukom ta te subscribe lupa ka channel jonga ngam don jing yo nong la da phi subscribe namal bangale mon snobha ngam yo ai hiru tang shiteng karu na ka ni YouTube channel ngasule mon snobha te subscribe ba phin yo iki jing pen bana ba pher bangarang shna bon jat ki dawai te ondala success kata man se yo ban pen bana hang ni hapo YouTube jonga te ka jing subscribe ka jong phi kamot ba phin yo yaki jing batai ki ba kham benia lane jing pang ki ba pher ba kan long ka jing khui phi om dei banga kwa ban yo pisa namar ngam yo hi rewat tang shiteng karu nakani ka bangale YouTube channel namar bangam nang hire kumban nang ki wei te to bleun yo ban khui phi ya ro itrai